Kublay sebetulnya piparo. Hakateng Jesus Christ sebalong nong penim bat nong sius pa jong pi bat jonga ngashimni kini keladun pedia subhai piparo kiba ya syakri rengkat bat ni hakani ke klipmat lembakan ni ke online worship service ke jongi la don pedeng jong pi ba ya syakri rengkat bat ni kini ke por ka don ke daw ba pimla ban wan sikaying ke jong blay hoi menta de ke sngi la se menta ngilayo ya kelad ban wan sikaying ke jong blay ngi hanong po wan mut ba ngi dan ni kini ke online worship ko mun ngimpat play ke ying mani hoi ngila play menta ka sngi ngi don ya ka jing baptis hadulong nar ban don pat lagi de khot balang jungi ki bamla ban lek na ta ka daw ngi perkhat ba ka de ka jing do nong ki la da kim la ban shakriyo la ka no ko bentana ta ka daw ngi rai ba ngi yai peteng ye kini ke online worship la si don pedeng jong pi menta pang pistom hing don pedeng jong pi la si pi don tang si ying ha kisnong ba pi don la si na pedeng jong pi ba pi patli ki balang jong pi nak ta ka daw ka jingdon ki jong online worship ni pinya subhai kumi pi ba pinya shakri lengkat bani hakane ka por mentaru ka dei ka sngi chitulup ka perthei jong ka balang ki rakhe ka sngi ba pinya ye ka jing seng da ki woman ministry Henry ngi hang ino pom ta ka sngi no panle ka ni Henry nginle hakane ka tayo ka banwan na ka daw ka ba don ni ka jing baptism ta ka sngi hadulong nar tani ka por ngashim ni ka ni ka ladun pinya subhai pi baro to ai bo jisu badu mensim ba khoi jun rung ka da onor ka jong pi hak ying kisam ka jong pi ka ba pidang pe je ka ni online worship ba ke ka bangini pule bangini osnyo ya ka sub school na pastor dr kb karpteng ba di ka jing sang ba ar na pastor is kamlon ngam artatin kan long ka jing ku yang ni pi we pun khai ka da onor jong pi kat bangina sedang ya ka ni online worship jong ni ta ka ni ka por na katpat ya iwan benta ba di wini banwan sikmat ban yalam ya ki jing ruai Kublai sabatan ya pi bara ngapdeng subhai pi syagani ka online worship service ka jongi nya sedang ka jiseng jongi nya ruai ka jing ruai ba ars pa ar phuwei ko sim jonga nga ngu ya me buram long jong me yo ngaklet ya Yo ngaklet ya get sa
Pat saka jingroi ka ba aspa andru pesan. Pelat imki plangap sumar belajan yap shim da jing is nei na pau ba jing tim yam bat ki bla bakla keli bla kelan ya tu haki you jisu bapen em pelat em kiblang up sumar belajan yap uji suun pen em jisu yaram hakikan tak yau pen balu yai up up you kun bap hai pal baun tiang ya sajuru batki ya sada jingin jing mapun ai tang bakin ngel labyang pelat em kiblang up sumar belajan yap uji suun pen em jisu yaram hapo ka donut priu banang pensyoi tap jing snoki dan jing ai kan kentiu lak ta da kan jing it ben jam da jing spun gig sai blas sa si sim bat kin riu pelat em kiblang up sumar belajan yap uji suun pen em jisu yaram pelat em kiblang up kang ram kadawa bapin tray un ai bor happy Syakalan tiba kim ya lampat yaki dosya unang penem layap yapli pelat em kiblang up sumar belajan yap uji suun penem jisu yaram. Saya sin pan ngai ai ngui ublei bula ai gi kan ni kamet ke pokoi bakhya ban mengila saya sin pat ban ya sui ka tin ka jung u lemba ka ni ka online worship ka jongi nga khot so bhai phi baro ki parlok ki parjor ki parabanget ki ba ya pet ya ka ni ka online worship jongi ha ka ni ka singi to ai ba ngin pulut por ha ni singi ban ya sui ka tin ka jong ublei bat saya sin pat nga ko ban ai kublei sabatan ni phi we ki parabanget ki ba ya pet lang ya kani ka jushakri ka jongi ha kani ka step sai sin pat na khot so bhala ya phi we kam da la banjer keteng bangi la ban ya shakri lang ya ka keteng ka jong ble kani ka si tene ka por ngin ya phai lang mat nga sha ka jingrai sedang ka number ka ba khandai punyo Babatam ede uji Yesu habakakus layapi kasyo un pen kya donut lamong un kersyan kumba uong log babatam ede uji Yesu log babatam de uji Yesu log babatam de uji Yesu un yarab haba pitlat un jubab haba pikat log
unju baba pikon long baba tam ede ujisu Ramayan bamit jing jar bagi doga Jordan ki gerhu jing shep ding kam la ban wan nama try udan hajan log baba tam ede ujisu log baba tam de ujisu log baba tam de ujisu unyara baba pitlot unju baba pikar log baba tam ede ujisu Ngin dia paisha kajing pulis dang kejongi na u Ezekiel kelenong ka ba arpo ke dekat ke ba khat kendai bat arpo ngalong utrai blei jongpi to yad haki an jonga bat sumari ki jingbishar jonga bat tole yaki bat to sumar khut yaki sabatan jonga ban bat kinlong kadak hapdeng jonga bat pi ba pin yo tip bangalong utrai blei jongpi to blei khui gini ki jingpuli jongi na ktin ka jongu tin pedem kli ajing duai kokpa jingi bahamneng Mamla akan pau jisungu ke bakrai me la aingi se sin pat yang ni kalat bangi la ban ye sngo bat bakumju bangin sha skori ka tin ke jong me ha kani ke sngi ka ba me la bu nam ta jingi iwe pi iwe bangin ya shong that bat bangin snap ka tin ke jong me don dekat rang bat iwe pi iwe ki para bangin bakumju ki par lok parjer ki ba pulut por ban snap ka tin ke jong me ha kani ke sngi to ai ki ka jingmu ji perkhat ka ba sha ha ba kini sngowi ka tin ka jong me nang ba shakri jong me hani ka sngi bangila ban sngu thu ek baro ki ban kren hangi hakani ka sngi bat kumju nga duai ru daman ta ki bapang ki bestam ki par banget haying hasem ka jong ki kum ki bring im tip ka ka jing ja ju ki hakila la ki jong ki ying ki sem ki jong ki hinre me tip kham bhai ki to ta ha ka jingpang jing stom ka jong ki bakila ban yo ya kamet ke bakoi bakhia bat kumju bakin la ban pulut por ban shakri khamphai me don ka lang bat ngi sa isin pa ni ka si ka bangidang sha skor bat bangin pulut por ban yo snoi ka tin ka jong me bangin snap ka tin ka jong me don ka lang bat ngi bat pha man sim khoi don jingi we pi we baki ek baro ki bangin yo snoi ngin priang bat bangin sha skor bat kumju kan long ka basha hangi iwe pi iwe ye ki parlok parjot khatam ki ba snap ya kani ka jing shakri jongi hangani ka step the map plate ki pop baro ki bang jule pa si ka mon ka jong me ki ne baro nga duai nga pan kteng jisu amen hadi ka po ngin ya ka jing tu khana mission ban en khot ya imis bi makdo ban ai ngi ya ban ai ban ya sami ngi ya ka jing tu khana mission Kublai sabaton ni pibaro kaji tu khana mission jungi hakani ka step kadai shapang kalampai ke beladon riup saus nam karta bat ya kolong yeng jengka kalampai berulok jengka kidon riu ngut ki khun te kini ki long yeng kidai ki ba one petwir kidai ki break ba one petwir na United States te hakawai ka sngi kalampai bat ulok jengka kilayami na Sacramento California da kabasyong haarteli ki kali baki parlok jengki ki yarap ikibanya te kila thmu banle Chagrin Island Nebraska namar baki yo jingtep bakila banyo kam ha kawai ka karkhana ka baai kami ki bri wal ada kim nang
bha ban kren haktin pareng Henry haba kilapoi hangtah po Grand Island laong ba la siam baladap ai kam ya kiwei bat om don kam syu nalor nang ta kita ki parlo juki ki bayarapnya kali yaki nadu Sacramento syadu Grand Island ka jingjingai ka ba 6000 saus pa mer ki lahaban le phaino sa Sacramento ha ka jing yo kubor balik si kila ban yo kam pat ha Holland Michigan kajaka kabajengai kumbah nyus pa san pumer baro arngut kilarai ban syania bej hablei bat banyahi ya kita kali jongki ti kilabu ya sangut kita kikun hakakali red bat di arngut pat kata katrok ka banyak ulok jong kalampai ti kalampai kadang syu sedang banyak kali bat banyo ya ka license dangshen ti kadang long ka basir ya ka bat ka syubut bej ya ka trok ba ulok jengka u nya na khmat tinang ta baru ki kila yaj bej tat hadu bakin dapoi ha kanong ba Chicago ka jingbun jeng kita ki surok bat ka jing sakut apreng ki kali Chicago kala penam wireka bat kam syam la yo isu ya kekali jong ulok jongka namar babaro arngut kim ya don mobile phone kumta kam tip syu kumno bakan le bat kam syam syu ya ulok jongka ti kumta kala don ka wei ka petrol pump hang tahajan bat kala rai bakan lej peniang syoi kali jongka hang ta ti ha ka mensim jongka ka don tang ka wei ka jingkermen bahkan syania ha ublei bahkan ngai ya ublei ba unyalamika bahkan syampa eklenti ke badai kumta maka bat ki khun jengka kila dem krup ka jing duai ban duai ha ublei ba un pen ipat bat ban pen kenduk pat ya ulok jengka ti onda kila pliet ila ki khmat laong ba kala yu i ya wei ubriu bawan sajan bat ba uda keli ya ka Hato baka wat ya ulok jongka tikumta karu daka kmen laong ba bat ka jing kendit kalau jubab pen kloy atau bri ko hoot ngawat yo kupa jongki khun jonga tikumta tau bri ru ula khot ya ka la wereka ban but yo ban syong kali jungu bat ban but bet kat sabaw yalam tikumta anda kilayai kat tu kat ni por laong ba kensan kali i ya kata katrok ka banyak da ulok jengka maka baki khun jengka kila dap da jing sngau kmen ka bakrau ya kata ka jingrap jengta ubriu ya ka ti kalong ying kala poisuk sa Holland Michigan bat ulok jengka bat maka kila yo kam hakawai ka company Schnaling ba kalong ying 70 Adventist kalong try ti kila sedang banle jing seng be manla kasngi sabaton tinang ta shen kila khat sungba ya ki parlok juki banwan jing seng lembat ki bat kabalang kala a ya ka wei ka kamera ha ka ba kila ban mane ya oblei ha ka ktin jongki kata ka kunhun kala nang roy bat menta kila yadon yela ka jongka ying mani hangta kalampai da ka mensim ka bakmen ka pen itu ya kibriu ya uta ublei ubala pha yo angel chakaweka petrol pump banyarap ika ban syem ya kalenti ke badai bun bahagi kunhun ying mani jong ki jai benriu ha baro ka wei ka North America Division kila suthet bat syeluj lengba ka jingyo jingrap na ka jingken show sabaton ka bakhalai haus nam arhajar khatwei da ka jingyo jingrap lengba ka jingken show sabaton bakhat lai ha kani ka quarter onla ban thung pastor bat ai ki jingran kam na ka banta ki kunhun kum jongka lampai blesibun ko aban ai ko ble ya i miss bima kedua da banta ka jing sam ka jong i ya ka jing tu khana mission hangi we pi we kum bagi jule ngin yalum kijing aingu hala kijong kiying kisem kijongi but ani ka por ngin yo ru ya ka jing rai pedeng ngin ya pai number ka ba shis pa nyo po
she's pa nyo po. Badal ada ruai ngin ya ngan khot ya imis bi makudo ba indwai na mata ki jing aingu. Padam lang jing duai. Ku kpa jing ba beneng kan utrai dap jing su ba kraw. Ta ka jing e jung me ngi we pi we driving la la sai sin banwan bani ron pun burom kerteng ba khu jung me kani ka yim ba kentang ka jung me try. Ngadwai kani klip mat to ai ba mesin ba khu jung me ni lam nan ti try. Ka jing em jungi ba man la ka sngi. Ba si bentang ngadwai na bentang kani ka jing ai ki barit ki jungi try. Ya rab ba tukar khu try. Ki ti ki bala ban ai ba ki bom la ru ka ju try. Dan kat me ya rab try tunang krishan bor me na kuwi kapor skui pat binang la ban ai kam jong me khnang bangila ban pan saprang khubor ka jong me kat banang ya kisngi ki por khnang ba ka jingwan jong me kan long kham kloi kham hajan try sai se bat try to ma bat kret ki palat kan kang jongi bun sim pun si ikman ba khoi ka jong me dabai kini berong doi ngapan kreteng jisu berong pen em entah ba sidu bom jukut ru amen. Ko abanai ko beli ya imis bima kedua na mata ka jing duai. Bani ko pon ngan ai ko po sya i pastor Dr. KB Kapteng ban ai ngi ya ka Sabbath school. Ko beli sabatan ya pi baro ki para bangit. Ani ki dekat jung ka balang. Ang ni hanong po bat ki dekat jong ka balang ha keleng kani ka rikasi jaintia bat keleng satlak ka perthai kum jo ro ye ki parlok ki parjor ki beya mani lang bat ngi ha kani ka sngi bat lani ki beya pet ya kani ka online service ka bangi penlong na kani ka balang 7 Day Adventist sang ni hanong po keladai ka por bangi ni sedang ya kajing ya puli ka tin ka jong oblay shwa kata tongin ya pendam khendian hai kajing duai ko oblay ko pa jongi ba peneng kat bangi ya plate ya ka tin ka jong me ngida sngodon kam ya kajing alam lenti jong me men sim ba khoj nama da ka bor ka jongi kajing start kajing champagne ka jongi ngem sngo lani ngim sola ban le ru am tingidon kam yami ko men sim ba khoj ba men yalam ya nga kham tam kat bang yalam ya gani ke jing puli ke tin jong me ha gani ko por ha ka kerteng ke jong jisu bolong try bot ulong penim jongi ngapan bat nga kerpat red amen ngelia poi shigal nong ka ba khandai jong ke jing puli ke jongi lingba jong gani ka quarter baro shi quarter but ka subject jong ka jinga puli jongi benta kata yo kalong ka jing ya hap sur ka jing shong thai
contain pareng yong the rhythms of rests. Ni hagi way pat ki contain kasi ngela badong ka jing ki jing tiet renti jong ga jing shong thai. Rhythm. Kini contain ka jing hap sur le ni ka jing tiet renti. Lapen kelan ka contain pareng rhythm. But rhythm ha ka jing ruai. Ha ka jing ruai ki don ka rhythm. Ka jing tiet renti. Kenang ba ka jing ruai kan long ka ba ka sujin ruai kan long ka ba yat bet bat ka ba renti ka bom stet tan lani ka bom suki tan ta ka de ki jing mot jong ka rhythm lani ka jing tiet renti hang ne la ong ka jing tiet renti jong ka jing shong thai ka ni ka title lani ka subject ka ai jing mot yangi ya ka sni shong thai ka ba wan na ka wei ka tayo sia ka wei pat man la ka tayo ha ka ba kut jong ka tayo ko manong la ni ha ka ba kut jong ka sni ka ba henrio ka wan ka sni shong thai ka sabaton pat ka ni ka wan rinti bai na ka wei ka tayo sia ka wei pat dah balakut ke sengi ke bahan riu. Lani ke henriu sengi jong ke jing tray jongi. Nado basep ke sengi jong ke sengi ke bahan riu. Kawan ke sabaton ke sedang ke sabaton. Bat kani ke jia, bat kan yai jia hi. Na ke wei ke tayo sya ke wei pat. Tat hadu. Ka ba wai no jong ni ke pertai lani tat hadu ke jingwan ke ba arsin. Ka jong uji so Chris. Kata ka de kendiat siapang ka title ni ka subject jong ka ni ka jing puli jong i menta ka tayo but ya ka dekat kan mau jong i la shim na Genesis ka nong ka ba ar ka dekat ka ba lai ka dekat ka ba ngia tiap ba kam tam mangi kum ki 7-day Adventist ka bong badu blay ula kerku ya kata ka bahnyo ka sengi bat ula kentang khot ya ka na bahaga ni ka sengi ula syong sengi na ka kam jong u baro ya ka ba ublay ula la penlong bat tau ublay ula kurku ya kata ka sengi ka bahnyo lani ka bahnyo ka sengi ula kentang khot ya ka bat ula syong sengi ru hagani ka sengi lai teli ki bau bulai ula le ya ka sengi ka bahnyo ka bala pelong ya ka sengi ka bahnyo leni ka ba pelong ya ka sengi ka bahnyo ka sengi ka ba kerpang na barok ki sengi jong ka tayo but kita kilai teli kilong bau blay ula kerku ka badingkong ula kerku ya gani kasi ka ba ula penkentang ya gani kasi ula bo kerpang ya ka bakan long ka sengi ka ba kam kerpang na gisngi baro kita gade ke jingmot jong ka kentien kentang ula kentang khot ya ka bat ka weipat ka bo blay ula le ya ka sengi ka ba nyo bat kata ka long ba ula syong sengi ha gani ka sengi kini ki lightly ki bo blay ula le ya ka sengi ka ba nyo kala pelong ya ka sengi ka ba nyo ka sengi ka ba kerpang leni ka ba kam kerpang na ki sengi baro kata gade ka bo blay ula le ya ka di ka sengi ka ba nyo ngia tip baro la ngia puli Genesis kal nong ka baningkong kitab Genesis kal nong ka baningkong ka kren hang tu shipang ka jing tulong ka jong blay ya ka ni ka perthai ayu blay la thao ha ki Henry sengi jong ka jing pelong jong u ya ka ni ka perthai ka sengi ka baningkong blay la thao ya ka jing shai la pelong ya ka jing shai ka sengi ka ba ar blay
ula penlong le ni ula thau ya ka sahit peneng ka sngi ka balai ublei ula hoj ula hukum ya ki bakinya lang si jaka bat kum ta ngiyo ya ka ringkeu ngiyo ya ki pung ngiyo ya ki duriau bat hadin ka tau blei lo hukum ba ka ringkeu kan penmi ya ki jingtung hala ka jat ki jingtung ki jingtep ki sentiu ki skot ki ding sok ki ding pai singa balai ka singa basau blei ula thau yu pnai ka singi bat ya ki klor ka singa basan blei ula thau ya ki dok kha ki dok penat hai ki ula hukum ba ki kin penmi ya ki jing thau wa là nè họ ye ki jing thao ula hukum ba ki jing thao ki ba kin don na ki dang ta ula hukum ru ba kin don ki sim ken nimi ki sim ki ba don thap niang ka sngi ka ban riu blei ula thao ye ki mrat ye ki mreng ye ki mrat klau ba ye ki jing ri ki ba don ha yeng ha sem bat khat do ya wai blei ula thao yo briu ya barok ki jing tau like not you briu ublei ula shu hukum but kini ki ake barok ki lalong kum kanuk sa ublei ong tolong ka jing shai but ka jing shai ka lalong tolong ubnai ki klor ka sngi but kum ta ki lalong but kum ta ter henry kat ba you briu ublei ula sandur ula ngo bat ban sandur ya ga deu bertha pada din bola dep sandur ya ga deu bertha ula persat hai ki tliu khmot jong ga ni ga deu bertha ya kata ga jing persat jong ga jing ga jong bat ka tin ga ong bat briu ula long jing tau ba hoi ka Bible kasi ka ong badu briu la long ka min sim ka ba nei ka jingkala ka ba khamba ka dei ka ba NIV ka pen kala briu ula long jing tau ba man became a living being jing tau ba blei la tau kham kar pang yo briu ban ye ki wei pat ki jing thao pat kata ka jing long gerpang ka jong briu ka long bo bleu la thao yo briu ha ka dur ga jong hi Genesis kul nong ga baning kong ga khat ka ba at pun briu kong tong nya thao yo briu ha ka dur ka jong hi ha ka jing es rim ga jong hi kata ka long kata ga dei ka ka bala penlong kerpang yo briu banya habienu jor bat ki wei pat ki jing tau ki bo blei ula thao blei ula thao yo briu ha ka dur ka jong ka dur jong ka jingmut ka jing perkhat blei ula thao yo briu bat ka bor ka jing jit the power of choice ka bor ka jing jit ya ka ba shim la bo ha kimrat kimreng ki dok kha ki dok penat ya ka ni ka jo ya ka ni ka jinglong hai ki briu ha kamba ula bo hau briu kimrat kim don ya ka bor ban jit kum badon mangi ki briu kim don ya ka bor perkhat perdany kum badon mangi ki briu blei la thao yang ni ubaya serim ya hoi ngim kot ngim don ka ta bor per khat per dan kat ka bor ka jong blei kat ka bor per khat per dan ka jong blei reu blei la bo hangi ya ka bor per khat per dan ni ka bor ban jit hoi ka bor bangin snau tho
yen ngau tho ya ki kata kalong ga jinglong kerpang ga boble la thao yangi ubreu Henry but ho hadin ka jing pelong jong ka wei hadin boble la pelong ya ka wei pa ka wei ka sngi hadin ka jing pelong ka wei pa ka wei ka sngi hadin ka tau boble lo ong bat kala long ga babha habula tau ya ka jing shai boble ka tin boble ka ong bat boble lo yo i ba kala long ga babha bat kum tar nado ka sngi ga ba ningkong hado ka sngi ga ban rio ublay ulaong kalalong kababha. The Bible kapanan kam ya kadi kentien kalalong kababha. Day tat nda habo blay ula tau yo brio. Nda habo ula tau yo brio. Ublay ulaong ula pendan kam ya kadi kentien kababha Yaki waipat ke jing tau boleh ulah syuong kalalong ke babha hendrai ndah habau la dep tau yo brio ulah pendon kami ni kentien bat kalalong ke babha it was very good ni pulih kata na Genesis kalnong kamaningkong but kadakot ka balai puwei iwei lai puwei hadin kata boleh lo yo iya kita ki barok bola la tau hakmiru kalabha bat ka bala janmit kalalong bat ka men step ru kalalong ka sngi ka ba henriu te tat nda bo ble ula tau yo brio bo ble ula ong ba ke jing tau jonga baro yaki bangala tau nado ka sngi ka badingkong hado ka sngi ka ba henriu kalalong kababhae Henry ya poi sa singi ka baar ka hukum ban syong tai Henry what lada ka jing pelong ka jeng ublay ya ga ni ka perthai ya ka bolo pelong nado ka singi ka beningkong hado ka singi ka ban riu ka bolo pelong Yau brio le nula tau yau brio kalalong ka babha Henry kampat sim lalong ka bajanai kentin janai kamut kajing kentin janai kamut ka babiang ka badapura kampat sim lalong ka badapura ka babiang ka bajanai Kajing janai jo kajing pelong kajang ublay. Kadai tat nda habo ublay. Ula bu sa ka wei ka sngi. Ublay hadin ki Henry sngi jo kajing pelong ula bu sa ka wei ka sngi. Ula tau sa ka wei ka sngi. Bat ka ba pala ka long bo ublay sim la tau hagani ka sngi. Kasi ka banyo ula siu tau bait tang ya kasngi ula tau bait tang ya kasngi kadai tat nda habu blay ula tau ya kasngi ka banyo ba ka jing pelong ka jong blay kalalong ka bajanai kasngi kabahnyau lani kasngi sabaton kalong shibenta na kajing pelong kajong ublay it is part and parcel of God's creation shibenta na kajing pelong kajong ublay ha kajing shisha kadai kajing penkut ya kajing pelong kajang ublay kajing penkut ya kajing pelong kajang ublay ula tau ya kani kasngi
dang bakan long kasni shong thai kasni shong thai hakaba ublay unyo bania shong thai bania kendo yo brio naka way katayo shaka way pat ula bo ye gani gasni bo brio unyo shong thai ru naki kambat ki jing tray ki jong u naka way katayo shaka way pat ta ga dei ka ching mot chong ka ching bo la ni ka ching thao ka chong play ya ka sngi ka ba nhiều ba kan long ka sngi shong thai yo ben rio ba kan long ka sngi ha ka ba ublay unya kendo ba uben rio ba uben rio unya ba ni kendo ba ublay ta ga dei ka ching mot chong ka sngi shong thai ka jingli ka don hang ne ka jingli hang ne ka ong balai ka ba ka ni ka hikai ya ka jingdon kam ka sabaton ha ka jing day bat ka jing pelong Exodus kal nong ka ba arpo pra hado khat way ka dei ka hukum ka ba saw na ki shpo hukum Exodus arpo le nong pra hado khat way ka hukum ka ba saw na ki shpo hukum bat ka ni ka dei ka hukum ka ba ong ken mau ya ka sngi sabaton ban rakhe kho ya ka Henry sngi men tre bat men le ki kam jo me baro an re ka sngi ka ba nyau ka long ka sabaton yo try bo blay jong me cái chính cái li hai cái này cái lớn nong chung ý con cái ba cái này cái cái chính don kam cái sabaton ha cái chính ya day lên ha cái ba ya day bat cái chính pen long cái chính ya day trong cái sabaton bat cái chính pen long đã cái này có một leo khót yang ý bangin ken mau ya cái tin rai jong ý da kani ko hukum ka basa ko bong ken mau ya ka sngi sabaton ubleu khot yangi bangin ken mau ya ka tan rai jongi ya ka origin ka jongi nang nongi wan bagin mau bo de ublei ubala thao yangi om bangi shulong hi lani bangi wan no shri kasngi sabaton kabangi shong sri naka way ka tayo siya ka way pat kadeban pen mau ya ka ten rai ka jongi nang no ngiwan ombangi ngi day kata ka jingmi kabashu jia ringkat ya kabangi ngitip baro kum kata ka theory of evolution bangi wan no shri kani ga de ka ba ka si sabaton ka de ban pen kan mau yangi bangi ngi wan no play bau deu play ubala thau yangi bau thau yangi halaga jong ka dur ka jong u ula thau ro yangi bangin don ya kata ka jing slok bat u bangin slok bat u ta ka de ka ba de ban pen kan mau yangi ya phi bat yanga ya ka si sabaton kasi ka ba ar ham tu kren chpan ki jingchia pathamai leni ki jing kan do pathamai hang ni ka kren chpan ki kon Israel hari klau adian ba kilami da Egypt
Kila don hari klau sau po snem ni tip kata parok. Wat hoi kiba pun kila yap no kiba arpo snem sheneng. Ini arpo we snem sheneng kila yap no. Isa stang kiba arpo snem shapo. But kini kiba arpo snem shapo kim shim tip show. Kim tip show, kim da ken mau bha show. Ya, ka jing siam jong ki kme ki pa ki jong ki. Ya ka jing sha jin ja jong ki hari Egypt. South spa snem. Ka jing long mrao jong ki hari Egypt. Ublay. Ula pen ken mau biang yaki. Ula pen ken mau biang yaki. Hoi, da kaba ula ai, lani da kaba hoi, ula pen hap mana, man la kasni ka mana ka hap, man la kasni, andre kasni ka henrio ka mana ka hap arsya, bada kasni ka henyau. Katuga mana kam simput kat bahaki wei ki sngin dah haba kamana anda haba ki lum tam banya ka baki dei ban lum kat kum ka jing don kam jongki katuga mana ka batam ka put no kat bahaga si ka ban riu ya ka bo play lo hukum ba phin lum arsya namar ka si ka ba bot ka si ka ban nyau anam don mana katu ka mana kam shim lapot. Kam shim lapot. Ublay hang ni upun ken mau ya ki khon Israel. Ya ka jinglong ka ba kentang jo ka sngi sabatan. Ka sngi ka ba nyau. Ba ka sngi sabatan kam dai ka sngi banginya tray banginya ta. Banginya lum nginya lang. Ko bangi le na ka wei ka hak nagaway ka sngi siya kaway pat. Ray ka sngi sabaton ka day ka sngi siyong tight. Kabang iday ban siyong tight na kikam ba kijing tray ka jongi baro. Bat bangin niya penlut por. Bat ublay. Unong tabot unong pelong. Ujongi. Bangin kan mau ya ublay. Bat ya ki kam ki babha ki bola le hai ka jing im jongi ki jing ger khu baro i ba u hoi u the hai ka jing im ka jongi ka sngi ka ba sao ni ka ong ka wei pat ka dao ban siong thai ka wei pat ka dao ban siong thai ka kata ka wei pat ka dao bangi dan ban siong thai hai ka sngi ka ba nhiều hai ka sngi sabatan boleh lo khot iki Israel bola ken pin kan mau ya ki ka jutang ka bola perlong ha Sinai bat ki kmi ki pa ki jongki nang tahadin bola pin kan mau ya ke jutang ka boleh lo pelong bat ki Israel bat ki kmi ki pa ki jongki ki balayap no hagi tu ki sau posnem ublay o Moses hangne kren spong Moses ula pin kan mau ro ya ki shipo hukum ya kispo hukum labo jigan mau haki ajaka testament ka barem kaning kong ga di Exodus kal nong ba arpo prado karwe bat ka wepat ka jaka balabo jigan mau kispo hukum ka de Deuteronomy san kat arado kat san Deuteronomy san kat arado kat san Exodus nong ba arpo ka kat ka ba pra kan ka hukum ka ba saw ka sedang bat ka kentien kin mau remember
kat bah Deuteronomy gal nong ka basan ka dekat ka bakat ar pat de ka sedang bat ka kintin sumar observe sumar ya ka sabatan ka tien kin mau ha kani ka benta ka ba ar jong ka ba Isyama Deuteronomy gal nong ka basan khat ar do khat san ka tien kin mau ka wan sya pedeng la di sijan bakut jong gani ka hukum ka basau singin ya kwa ba supek kendiat pa sya Deuteronomy gal nong ka ba san Deuteronomy gal nong ka ba san but dekat ka ba khat san Tersingan pulih kat ar kong to sumari ka singi sabaton ya ka ban pen kentang ya ka kumbau try bo play jong me ulo hukum ya ka nriu singi men try bat men le ai ka kam jo me ya ka kam jo me baro an rei ka singi ka ban nyau ka long sabaton au try bo play jong me ya ka ta ka singi menom le ka nu ka kam to bat kum ta ter ni poi she ka dekat ka ba khat san ka ong bat token mau ba me melalong rao ha ka ri Egypt Bat bo try bo blade jong me ula walam no ya me nangta da kak tiba don bor bat da kak sang tiba la kner namar kata ken you try bo blade jong me ula hukum ya me ban sumar ya kasni sabaton kak tien ken mau ha kani ka ha Deuteronomy kawan syajan bakut Indonesia bakut jong artat jong ka hukum ka basau token mau ba me melong utrai umrau hakari Egypt ka weipat ka dau bagi de ban syong tai ha ka si sabaton kalong bangi de ban ken mau ya ka jimpen light lot ka jong ublay yangi ki swel ki de ban kan mau ya ka jimpen light lot ka jong ublay ya ki na kari Egypt kata kalong ka wepat ka daw bagi de ban sumari ka sabaton namar ka tau tribe ublay jong me ulah hukum ya me ba men sumari ya ka si sabaton ba men kan mau ya ki jing lep ha ki jong ublay ya ka bor ba ka jong ublay bola pelat ya me naga jing long merau ka jong me hari Egypt adiangi pat hari ladangi apply pat syangi balai bangin deban kan mau ya ka sing sabaton ka baning kong hoot bangi deban kan mau bo deu play ubala thau ya ki barok bot bala thau yangi hala ka jong ka dur ka jong u kaba ar bangi day kadau bangi day ban sumari ka singi sabaton galong bangin ken mau bo play ula pelat yangi nai ka jinglong rau ka jongi ha ka pop bangin ken mau but day da ka jing ka jong play yangi da ka jing siu spa ka jong play yangi bangi ilala ban light na ka pop bangi la ban yo ya ka weipat ka lat bangin im ba bangin yo ya ka ching im ka ba bom jukut kata ka long ka de ka weipat ka bangi don kamban kan mau kat bangi sumar ya ka singi sabaton kwan rio benta ka ba san singi ka basan ka ong ka ba sumari ka sabaton ang ni ka kren siya pang kumno bangi de ban sumari ka singi sabaton hoy ka Bible kam shim da kadew tik patik kumno bangi de ban sumar ya ka singi sabaton wala da hoy ngi shem ko kum ha ka hukum ka basau kumno bangin sumari ka sabaton o bangin nam tray bangin nam ta
Hagan ni ka sngi ka ba ria ka ba nyau ngim dei ban tre ban kata mangi lan me ka lok ka jongi lane ki kon ki ti ki jongi wat la ki mrau la ni ki shakri la ni ki nong yarap ki badon ka yeng ka sem jongi wat ki mrat ru kim dei ban tre ban kata ngim dei ban pen tre pen kata yangi ha pen kate ban pen tre pen kata ya ki hoi ni shem ru ha Isaya kal no ka san pu pra ka de khot ka ba khat lai ne la da men pai no ya la ka slak jat no la sak jat nang ka sabaton na ka ba le ya la ka jing su bha ka sngi ba kentang jome bat men khot ya ka sngi sabaton ka jing su bha ya ka ba kentang ka jong try bat ka ba don buram bat men buram ya ka kham da le ya la ki jong gilen ti lem ne shem ya la ka jong ka jing su bha lem ne ya la ka jong ya la ki jong ki tien wat ki tien ki bangi kren ri don kam ban husiar Aga sngi sabaton. Badan lor kita ki aka. Ngidai ban kan mau ba ka sngi sabaton. Kadai ban long ka sngi ka ba kmen. Ka sngi ka ba ngi celebrate ngi rakhe ya ka jing pelong. Ka jong ublay. Bade ka jing sius pa ka jong u yang i. Kini ki atli ki aka ki bangim dai ban kelet. Man la ka por. Habangi habakasi sabaton kawan bangi dei ban kan mau hoi nang nongi wan but kumno bala pen bat bala sius pa yangi ka dei ban long ka sngi ka bangi celebrate ni rakhe ya ka jing pelong Bat ka jing sius pa ka jong ublay. Ka sngi ka bangi celebrate. Ya ka creation bat ya ka redemption ka jong ublay. Ta ka day ban long ka way ka eka bangi day ban kan mau. Kat bangi syong sngi ha ka sngi sabaton. Hele poi atat siya ka benta ka bakut. Jong, kani ka jing pule ka jongi. Ka jing pule ka jongi. Ya ka lenong ka jongi ha kani ka tiyaw. Ka ba pen kan mau yangi. Ya ka sngi. Syong sngi. Ka sngi ka ba hinyaw. Ka sabaton. Ka sabaton. Ka ba shisha. Ka ba blay ula bo yangi bangin syong sngi. Kadai ka sabaton jong ka sngi ka ba hinyaw hoi sabaton ka mot ka jing syong tait ka mot ka ba sange no ay ki kam ki jam ki jongi la dangi shi shimbe ya kata ka jing mot baka no ka sngi ka la ban long ka sabaton tama ka de ka sngi syong tait Kamu la dengi syong stai ya ka sini kong jong ka tayo ru kala ban long ka sabaton la dengi syong tai ya ka sini ka basan jong ka tayo ko male ka muslim ka si ka sini ka ban ri jong ka tayo taru ka long ka sabaton Henry ka tin ka jong ublay ka ong ka sini ka ba nyaw ngim dai ban klet ya kata ka sini ka ba nyaw ka long ka sabaton yau try bo bulay jong me le ni ka sabaton jong try bo bulay jong me Uplay, udah kedau syai. Kanu kalong kata ka sabaton. Aduh play om ka sngi ka bahnyo kalong ka sabaton. Jong try bo play jong me. The seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Ka sngi sabaton ka jong uplay. Kadai ka sngi ka bahnyo. Kam day hagano ka waypat ka sngi tongin ya kan mau kini ko ki para bangay ko ki para lok iba ki jonga pat bangin kan mau o play o ong leni hukum yang i bangin kan mau ya ka sngi sabaton Kum kabasaw, kum kabasaw. Kung kenmao ya ka sabaton, ban rake kod ya ka. Ta kamot ka sngi ka banyaw. Doblen kurku yang i.
un kerku ya ke ni ke jinga puli ya ke tien ke jong u na ka banta ka borom ka jong u blai amen. Ngako abanai kubli ya pastor Dr. KB Carpeting da benta ke Sabat School bat ngingit scam babaro ki parlok bat kumju para bengit ki balai pulut por ban sngap eketin ke jong blai kan long ke jingku bat kumju ngila ban pendon kami kini ki ibaro ki jihikai ki bengiyok nak ketin ke jong blai ka jingim ke jongi ka baman la kasngi ban penuain uji syakri ke jongi hang ni ke step ngin ya phailang syaka number ka ba arspa khandai puwe arspa khandai puwe badala dep kani ka Jingrai kepat ya Pastor Dr. KB Kapiteng ban ayengi ya ka jingduai penuai. Ski could you Jehovah do Bahatam nakatayo nakihen yokadutam ki ini duai ya play ba jengi ba peneng ya ingo ngi ngai pa me Malayalam ngi du mun sia ma kho jome kat ba ngi pek ya ka tin ke jome ngi puli ya ka tin jome ha ka jinga dei ba ka ni ka subject jong ka sabatan ya rap yang ngi ko try
bangin kongo ya meu play daga bangi syong sngi ni syong tai ya kata sngi kaba mela hukum yang i bangin syong sngi ngin syong tai om bangin jit hoi ban le yala ka chong kamon kat kum ka jing ngau bit ka subiang ka chongi haka kerteng ka chong me balong tribe nong penim chongi Jesus Christ amen kublay sebetan ni pibaro nga kwa banai kublay pastor ye kelas ka baila ay sam hangi ka basnutanat ni kwa banai kublay ye pibaro ki bela ye snap ye ka sabas kul ngam ar ten pila yo shiboni ka jing kai ka pen kan mau ka pen scam yengi ba ka ni dei ka sngi ka ba ublay labo na do ka jing pelong batu ai ba ka sabas kul bangila ye pulem ta ka sngi ka long ka jikr khu yengi ka pen scam shishu ka ye ka ne ka sngi ka ba piban mangangi shong sngi om na ka daw ka ba ngisung nget na la de henry de hak bible hak tin jung kala tho bangi de ban shong thai munta ka sngi mar ka de ka dak ka ba ulabo namta jong phi bat jonga teknik por kala biangi bangin tengi ka jing skri jungi da ka bangin ruai artli ki jing ruai ka ban kong ni phai sikot jing ruai ka ba shipho na ta ka ba arpan number ka ba laispa new pundre nga kwa ba baron phi ka badan haying gisam jo phi siu bha ban yer wai lang bat nga ngarung khnang ban sit rohem nga bar wai nang ni phiru ruai jam hakiyeng gisam ki jong phi tong in wai jing wai ka jing men wan bat jing wai ba kortam pendo no ki jing artatin sei ka jing ya ro ba jam wai na maru su maryangi sa shisen pat ban ya shem tin jong u ka hi kayangi bau ji su udon lem tong in rai ngin wai jing kmen ban penny tong in rai jing wai ka jubilee da ki jing wai bat kilama ngin lek men mas ngi baba ngin ya berta jam hosena ngin muduram bat risam buram utrai ngin yai pen crown dala jing mud baroru ngin ya tho jing e ba crown ka jing e ba ban kendum tong in rai ngin rai jing kmen ban penny tong in rai jing rai ka jubilee ko pa ba ko ni ngoya me melari barokas nem ngi baro ya donang ni ngingo da jing I barem kunong penim ngingo yami bayang ila penim men semba khoi pen klein ma me tham jan tu ring sha uple tong in rai ngin wai jing men ban penny tong in rai jing wai ka jubilee ta kumbang ong jing rai ka bur ngin pas ko jing rai ka number ka balai spa new pindriu ka baong kisngi kidam da jing kuslai kisngi kidam da jing kuslai donon ru kis nyok tai ki po balu dhaka bari jisu yap yangi ki po
babalu da Calvary, Calvary, Calvary. Ki babalu da Calvary, Jesus yap yangi. Rela kita uji sun bola kuslai hau ki babalu daka baru Jesu yap yangi ki babalu daka baru Calvary, Calvary, keep babalu da Calvary, Jesu yap yangi, yaman si basyo si jongi, nong pen uyo babalu da Calvary, Jesu yap yangi. Ki babalu da Calvary, Calvary, Calvary. Ki babalu da Calvary, Jesu yap yangi. Tungin ruay lang karosin. Ki babalu da Calvary, Calvary, Calvary. Ki babalu da Calvary, Jesu yap yangi. Tongin ruay lang burom long yauk pa badhadin kani kajing ruay kerpad I pastor is kemlan pan aingi kajing ruay. Burom long yauk pa bad yau kun bad human sim bakun kumbana du menengkong menta baju nom kan long Shabam Chukut, Amen, Amen. Tungin pendam lagi klik ag jeng duai. Kopa jingi ubah hamneng ubelang buku ke keteng ke jengmi. Ublei ubadan bor, ubah kraubor, ubadap dak jeng ej bat ubah kanrei ke jeng snai. Ublei ubalong ujuk menhenem menta bat shikibam jikut. Ublei badi hok banyo ye ke jing mani. Koblei shibun e atrai bamelak kerku, bamelak pendap ye ke jing don kam ke jengi mat bat mesim. Koblei shibun e lomba ke angel ke jomi, bamelak dam melak ker yengi. Bat hak ni kapur atrai kat bang yero ngi penun burom yami. To pediang ye ke jing mani ke jengi atrai lomba ke jing ruai yero. Lomba ke jing slok lang ye kaktin buku jomi. Bat kam tam e pendap yengi do musim buku jomi. To dama batrai kelak kelak ke jengi. To sai khut yingi de snam ka bakodor ka jong ukhulong brat ubashisha u Jesus Christ bar ru kumju to pen baptis yangi do musim khu jumi to pelong ba ukhiu jo ga jingim ka jongi ulong bla pen kre na ka banta ka takasngi ka bakra bangi yo diang yo slap u bakhado bar kumju ban yo I ga jingwan arsin ka jumi to snow au blebo try ya ga jingduai na ba yakini baro ngingo ngidam ngidwai lang baka kateng ka jong Jesus Christ. Amen. Nga kwa banay kublay ay pastor ya kajing duay ka jong pi ni kmilin ti sa kubor ka ba pinsay sam hangi hakan ni kasngi. Dagni ka por si sen biang shimi kani kalad ban pidio sa bahay pi baro ki parlok. Kibaya syakri rin kat ban ni hakan ni ka por lang ba kani ka online worship service lang ba ka YouTube channel jong kabalang jong ihang ni hanong po. La don na pedeng jong pi kibaya syakri rin kat ban ni kani ka por kumbanga ong mani don le sin na pedeng jong pi ba pi pang pi stom pimla ban le chika ying ka jong ble na kata ka daw pi wan pi syakri rin kat ban ni le si don na pedeng jong pi ba hakasnong ba pi don tang si ying ba pi siu tanat ban ni syakri rin kat ban ni pedeng siu bhai pi le si don na pedeng jong pi ba pim pat yo ya kalad play ka ying mani na kata ka daw pi syakri rin kat ban ni Henry le de ka no banta
ngi sim ni kani kaladon pnia su bhai pi paro hakani ka jing sakri jongi langba kani ka online worship ka jongi ngam artatin kumba blay lak khuingi hak sab school un sakr khuingi shishu hakani ka jing seng ka baar ngi duwa bum sem ba khoi un rung un chong sa hak ying ka sem jong phi ka do nur jong phi ba ki khubor ka bangin yo snyo hakani ka por ka long jing kar khuingi baro lang tekani ka por ban judge kama de kani ka jing sakri jongi ne phais ko jing ruai ka number ka ba lais pa khandai boi ka bang ngawan shu jisu haka jing shipa badadin ke ninga kerpat ye ban yarap ban aingi jing police dang badi ke jing duais dang ngawan shu jisu haka jing shipa ngam laban baka jingkit marwe haka jing jenjar uya rabyanga laki jong usu marbadis name ngawan chu jisu ngawan chu jisu ngam laban baka jingkit marwe ngawan shu jisu ngawan shu jisu jisu nyara tangu marwe ngawan shu jisu habam banjenjar ulong ulogu baik klemku ladang apanum loy ban pelai war jing shi tom jonga paru wenglu ngawan shu jisu ngawan shu jisu ngam laban baka jingkit marwe ngawan shu jisu ngawan shu jisu jisu nyarap tangu marwe kano perteta la kapon yangam kano kapen choy bangan lepo ngawan shu jisu uyarap yangam daka jingeya bertengan jom ngawan shu jisu ngawan shu jisu ngam laban baka jingkit marwe ngawan shu jisu ngawan shu jisu jisu nyarap tangu marwe sedang ia jenis yang kebar ini tengah ini pailang berngajar kitab kisam sispa ar khot keba iwei bat ar ngala kmen haba kila ong hanga ya ngin ya lech sakayi ngutrai ki kejat jongi ki yang hapo ki kerdop jongpa ko Jerusalem tengah dam kri jindwai ku keba jongi ba beneng kanu hidap daga jenis kmen haba ngila banwan pendon brom yeme akan nekasing sabutan ngai nguru yeme bameladan rengkat bat ngi lembaga sabar school kelas bangi baru sisngi tukur kuru yangi batu aibor umame hangi iwei paiwei kat bangi dang syak skor ketian kejong me hakaba syakri jong me unya sambat ngi hakane kan no pai singi batu aiba ke ke bangi ngila yo no syakri jong me
toy bikin syong sa ke dong nut jangi bat bangin laru bani sampat skiwe but skuro try making it jin duai but to yalam ti yam mame yangi we pay we but to mabru ipop kang jangi yabang ilap susi me hamala ski terus ngoro try kini jin duai makin baru ipan ketang jisunu penim mentabat lakar taruh men nga kwa banai khuble ya iban yarab ya ka jing police dang ba ka jing device dang ni duai bo blain ya ikr khui phi ban yarab shen phin le che ets but phin pteng yi jing police jong piste kum ka balang ngisnu dio phi henry hakoi perkel ngisnu kmen ba oble ikr khui phi phi pass ba no ways nem show ways nem but ni mar tin ba oble un ya pteng ban kr khui phi ha ka jing long samla ka jong phi technique por kumba jule ye phi gi badan hak yeng kisam jong phina ka daw phimla ban wan ska yeng jong ble nin yai pteng ban lum ye ka jing kan show bad ye ka we na ka bai shipho te ne ka por ka pare phi baro ke badan hak yeng kisam jong phi sium bha ban lum ye ka jing kan show bad ye ka we na ka bai shipho bad under pio ye ka lat ban le ska yeng jong ble sium bha ban le ai ye ka de ka ban ta ka jong ble bar kum juru la ba ki pastor ki wan hak yeng kisam jong phi sium bha ban ai ki ka de shibun ta na ba phiru phie shimta lam plie gospel ke jong ble shitlu jong ka ne ka parthai ta ke jogo por kat bangi dang lum ye ke ne ke jing din show ni yo ye jing roi karpang ban ai ngi na imis pip de ban ikon ba he jong i latang kai sweetly but hadin ka ning in your wai jing khun na obleng yo but hadin ka tang karpat ya ilok jonga ye imisusi ban ai ngi jing roi nam ta ka jing din show And there I find you.
Jingle ngiyon tungin ay ngu ya ubaron ya ro pirum ki angel kun yuk pa kun ban men sim ba kun Amen. Tungin niya pinam klip niya dua lam dagi jeng ay mo. Yesu bi ku bisu bona try bum na do kang bat ngi kanika tayo ba tayo kam tam kanika sni kat bangi layo sngo ya ka sab school class na I pastor doctor ke bi khar beteng to ko khu try I kam tam me kalong long sam jong I ro kum chu bat do dorang kalaman ngi ro try ka jeseng ar sin jong I kam tam mi pastor is kemlon kat ba I sam mi ka kubo na kaktin ka jong me to ko atrai I baka I ka I ba in nya sam ka ni ka por ba kan nong ka jing ka khu yingi we pa iwe kam tam bangin dang la ban so tho shu ka kaktin ka jong me to ko atrai ki par bangi jangi ro atrai ki badan haying hasam jong ki to ko atrai ki bagin na ban so tho shu ka kaktin ka jong me kam tam bakin dang la ban recop bat kam tam bakin bu ro atrai ki ba ki osngo ka jing mo jing per kha jong ki bat to don kalam bat ni ro atrai ki program jong ki badang sa ro kum chu to ko atrai ki ne ki jing show ki bangi lalum ka ni ka por ba kam tam ba ki para bangi jing ki ba ki lalum hala jong ki ing ki sam ka jong ki to ko atrai kam tam ya ka we na ka ba shi pho ro kum chu kam tam ki nang la ban ai shu ka kam ka jong mi kam tam to ai ki ro atrai kamet ka ba ko be khia bakin nang la ban ai shu ka kam ka jong me to ko atrai ya paro ki para bangi jungi ro atrai ki badon ha jing pang stom ro kum chu to ko atrai ki de to tai ki atrai da ka ti bas klein bo jong me kin yo ka jing ko jing khia to sngo atrai ju pa jing da jing da ma patra ki po ka ngin bu si me malaka po na mang ki pan jing Yesu amen. Nga kwa banai kublei I Mrs. Pip de but ya latang kai bala ai ngi jingruai ka pasyutanan kublei sibon kalong kalong ka ek ba itnat ban yo I ba sikmi sikhon ki yarwai lang kublei sibon ya Mrs. Pip de ba pikloi ban ya don kat lem ki khon ki ban psai ki hak jing long bak jam sen mi ki khon jong pi jing psa jong pi mta hado darang ba kinom klet chu ye kelenti ka ba pielam ublei na kerkhui pi Mrs. Pip de berkalong yeng long sem jong pi baru ublei ya dai pi kat ba pidang haban late train ko ka pos ko ka por bonu ai ru ye pi ye kamet ka bakoi bakhia ba ye latan kai ru ublei kerkhui pi hak jing pulle jong pi ba hak jing long khna jong pi kum jo te ne ka por kapor kala day berkebenta bangin yos new yu kubor na ktin jong blay inong kren jong i hakanek snging kem baro nang ngilai tho I Henry Kindiet pang jong I pastor is Kemlon I day na kishnong sejan sete sa Sheila ban Henry ila jutrei ru kumu church pastor jong hakanek balang jong I hang ni nong po kumba arsnem laisnem hakapor bay trei haban pe pun ba ki jaka hangne ki thain ribhoi bari la pelong ru bon ki jaka ki jingseng yelap hangne thain ribhoi wad ha dulong naru mentang don ki jiba baptis dulong nar sisen kesngi pastor is kemlon ila pelong jingseng yelap hangte dulong nar ba khandre ngut kila ai ke mensem ki jongki bad hadin ki taila long ru church pastor ha ka balang sorng kham bar kumjuru I menta ide I president jong ka youth kasi jaintia youth association gejongi hangne ha kasi jaintia conference barek ni siukmen bam ta kasngi ikloi ban ya pla ya sami ku bor gejong ublei lang ba ka kten gejong te gni ka por klem na muslim shu pungkhrai ge do no jongi bangin ai no ka por show blei ban pundun kam ya shakri jong I pastor is kemlon te gni ka por ngin ai ka por shei Hakar kom ka bakar pang nga kwa ban ai kublai sabaton ya pi baro ki prabanget ki balong ki men ki parai ki jonga hau trai ki badan hapo kani ka rilum khasi jentia jongi bar kumju ki badan shaba jongani ka rilum khasi jentia jongi
to ble unang kerku yang ai yepi bat kham tam ba unang ai yang ai yepi ka mat ka basat ka baklan bat ka mesim ka jingit ka baklan tung ni pengkrea na ba ka jiman ka jong trai ka lahajan ngakwa ru ban penpau ya ka jing songu ya ble unang bu nang thau ubalari ubala sumar kendong yang ai yepi uba pendap kan hai ki jingdon kam ka jong ai jepi bat kham tam uba ai yangi ka jikerman hakum kini ki por ki sngi ki be ki be stom ki bolong ki sngi jo ka jing sedang bar kum ju ngakwa ban ai kuble ye ka balang no po ka bala ibet yang a bangala ban shimenta hakani ka online service hakani ka channel ka program ka joki kuble shibut to ai boble unang kerku yang yelang baro kat bangi ya kentiu ya kalama ka gospel ka jong utrai di haswa bangan ya sam ya ka ting ka jong ble ngakwa ban penpau shapi bangaju sotnat Mania sam ya kakting ka jong ublay lamba ki social media. Kadon ka channel ka banga ai kerteng ki sngi bakhado ministry lamba ki YouTube. Kidon ki kubor ki banga upload. Tinga kerpat ye pi ki prabangai ki perlok sobha yawat ye kanika channel da ka ba pi nyon ye ka kerteng ki sngi bakhado ministry. Bat penso yo ye ki kubor ki jonga ki ba ngayalam. Bat ngakwa ro bani thu ipi lamba kanika channel ngan sa upload ye ki video ki jing ya puli ye ka kitab o Daniel bat ka kitab cipapau kawai hadin kawai kalonong ngin ya puli bat ngakarpat ipi ba pen kershan lem yanga da ka ba pi penlong ya ka jingwai ka ba kerpang to ble kurku yang yelang baro dia shwa bangan ya sam ya ka kteng ga jong ble ngadan ki katu katni teli kimat kiba ngakwa ban kran bat ban penpau kum usyakri uba uble ula ibet yanga ban troi ka kam ka jong u kum usyakri ya uba uble ula ibet bangin troi ya ka kam ka pakentang ban kentiu ya kalama gospel ka jong u bat kham tam ban sa ban pja ya kita kilamrot ki besisha ki jong utrai ngadon ye kani ke jingkit kli ngidon ye kani ke jingkit kli de nak takadaw ngakwa ban ong ha kani ke por namar ba ka jinglong jingman juga perthai ki babun ki prabanget ki jongi kilong ki baklan ha ka jinget hoi kidon ki katu kani ki batolot ha ka jinget ki bamsham la puli bha ye ga ting ke jongblai ha ka balaya shayalam bakla ye ki da ki nong hikai ki babakla bar kumju da ki langyong ki bangakwa pan ong so ba map yang alarang penungkam ya kani kaktin ki bawan le ayu ki bawan ban penlong alyang ya ki brio ka konhun ka jong ble kini kini kimat ki bangakwa ban kran hak ni kapor namar wala ka perthai manta kalong hakum kani kador i kumba kala jankut nrem kalong tang ka jing sedang kini ki lai teli ki jingkli let's say south li ki jingkli ka ban kong ka ba kia kali hato udon ne em u corona virus ka jingkli ka ba hato ki jingdeng mas ki bangi ha ban but ki protocol ki pempau bangim shania shu yo blai ka jingkli ka balai hato uni utika la ne vaccine udon jingyade ba kadak umraklau bat ka basaw balai bangihaban ko ngu ya ka sarkar bangihaban ya trelang ba ka sarkar khamtam ka sarkar ka bala khang yangi ha kisnam ki bala lenno bat hakini ki banai ki bala lenno bangim sham la ban kiu shakayeng ka jong blai bangil balai bangihaban ko ngu kini ki south li ki jingkli nga kwa ban jubab ha kani ka por namar bangadon ya ka jing snokit clear ya ka balang ka ba ublai ulaseng ya ka ba ula pen khamti hala ke shakri baki de ban ai ka jubab bar kumju ban ai ka jing shai ka jingkli ka ban kong hato o corona virus udon ne em namar baki don ki bamnge ba udon lane baka don ka ne ka khlam ki ong let's say ka de tang ka jing thok ka jing shukor ban pethame ka perthai ngakwa ban ithu ipi baka balang 7 day advantage kam de ka balang ka bran tang harilum khasi jentia ka badan tang ha India ha Asia handre ka de ka badon hashtlup ka pathai pat ka headquarter joka ka don ha ri America ka bangila tip ya ka kum ka general conference
But lengba ka general conference shiki division ke ki union kitna terkam bepe jong ka balang la ju ai ka ju ka cingkentep. But ngidon ru ye ki hospital ki babun ha ka perthai ngidon ki scientist ngidon ki doktor ki bastan. But yakini ki doktor ka balang ka shania namar ba ki ya pulilang ya ka kting ka jong play. Ngidon ru ya ka health department jong ka balang ka tanat rekam ju ka jingkot cikya. Ban lengba kani ka tanat rekam la ai jing tip shangi ba u coronavirus udon shisha. Ban ka jingkli ka ba hato ka jing deng mas kini ki protocol ki bangi hapan ko ngo hato namar bangim shania shu yo blay. Kay ka banga kwa bani thu ap ka jubab kalong bangi em ha ka perthai pop ki jipang ki jinstam ki bun bat ki dakan rei haduk kata-kata ka bakongsan yang ip kalong bangidon kam banya yai lengkat ba kita ki an jo ka jikot jikhya ha ba ki patha ho ni de banbu nengkong yo oblay ni de banbu nengkong yo oblay bar bang shania ya u bar kumju ni de bani yai lengkat bat ki a na ka benta ka jing bah ka imlang ka salang ngamo bangim shania shu yo oblay ni shania yo oblay hande oblay ula ai ru ya gijistan ha ki brio ka berthai bakin lap iki dawai ki deshin bakin ai ki jing tha bat ki babun ki ki bangi dei bania ya rengkan bat kabalai hatu uni uptika la ne o vaccine o don jingya dei bat kadak umra klau namar ka ni ka jingkeli ka de ka jingkeli ya kabala sha pen thame ki babun ki kristan balai harilum khasi jentia jingi ki babun kim shim ya uptika namar ba dei ya ka ni ka jinget hoi don ki bapuli bahai ka bible badon ki bay suthu molum mala renga kwa bani thu ip bakabalang 7 day adventist ka pension rem tang ha ka jing tho bkhoi ka bolong ka tin ka jong play but ki bami ki issue ki agenda la ju ya kran lang da kita ki nong yalam ki bangila jet ya ki bangkin long ki nong mikmat bangkin long kita ki banya puli ka tin jong play khamnya ha ka ba kinya puson bat kinya ya ai ke jing shai shangi ngakwa bani thu ap ba utika la ne vaccine umdan banta aa bat kadak umar klau lani ka jing patrikam ya umra klau kadak umra klau ngi kirungai nyitep ua umar klau bat ke kadak ka jo balai pidang atatin ya kata ban ngakwa raban ong lengba ka health department jong ka balang ki pensyulur yangi ngayang hangni om mangan ai ke jumba ka jubab ka jonga hande ngayang hangni man ai ke jubab ka stan jong ka palang man ai ke jubab ka nongrem ba ka palang ka pensha shaparo ka balang 7 day adventist lemba ka health department ki pensyulur yangi pengin ayo tika lane yo vaccine ba lai hangi ubai puai ka kom ka mon lai lut langin ai ne em om shem la pun bor yangi kum bang ong bang em ha ka pat hip hop ki dawai ki deshin ngi ha bandi ho ngi bu nang kong yo blai ki kamba ke jong blai ki troi om habaro ki kamba ke jong blai ki don ki por ki bang ngimdi dawai o blai ule e ka kamba hanri yakani ka banta om habaro bo ule ngi em ha ka pat hip hop ha bangi pang ngi le chow blai ban ngi le shaki doctor ngi em ha ka pat hip hop ki khlung ki banang shukha dang shukha kiron ki inject balai phojai ki bcg bat kumta tater ki inject polio ki jing ai dawai polio bar kumju ha ka bai dei bat uni vaccine don benta ai ruem bat kada umra klau ho ni em hak pathipo ubriu ulusha ye ki henry ni de ban suthu pan bau blai le ya ka umsha ya ka klam ka jingtep ka jong bat ka bakhadu ka jingkali balai bangi haban ko ngo ya ka sarkar ka bala khang yangi ka bamsha yangi bangin le siki ye mani kamdei ka subject ka bahakmat bangan yalap ha ka ni ka singi hanrenga kwa bangin ye puson na kaktin plapsa mesim ko jong blai room kalonong ka balai ka khat ka ban kong hadu ka balai phila ban puli ye ka tu kalonong bar ko we ki gentim plapsa mesim ki ba ong kumni
to ai bakam sim barok kan pen hapo yaladi haki bor ki ba hakle namar omron kanu ka bor lamda na oblei te kita ki bor ki badan la bobe yaki da oblei kini ki bor hakasen syar ka khadar ki bor shnong ki bor sorkar bat kumta tertar la bobe da oblei kad khat ka baar ka okni kumta ken uno ru ubayang ila persya ya kata kabor uyele persya ya kata ka jingbu bet ka jong ublei tigitai ki bayang ya le persya kumta kin yo priang ya ka jing penshitam haladehi uno bele persya uyele persya ya ka jingbu bet ka jong ublei kad khat ka balai namar kita ki nong sanshar kimlong ka jing shirkai ya ki jingle babha henry ya ki baman habangi ko ngo kimlong ka jing shirkai kim penshitam henry habangi sela kadon kanong ka ba on sha penshitam memonte ban om shapting ya kata kabor kata de jing kli tole ti ya ka babha kumta menyo ka jing yaro naka ngakwa mani thu ipi ki bor sarkar ki bor shnong kanu ka bor ka pathai la ka long wat oba bamnge yo ble omla ban thong khlem ka jing tep ko jong ble us im ne bukhnasa udei obamnge yo ble oba im jong ki Israel henry uble upunan kam ya u Cyrus Shwaban Kaya ushis pak san posnam usim jok persya laong bala de betu lu paru do wisia ba on sakha ba un ai ga jing lai lut ya ki khon Israel ke ka bang kwa ban ong ipi uno wat ubam ngai blai klam ga jing tip ka jong blai omla ban thong ya ti ha ka ni ka pon nga kwa ban i thu ipi kinu ki an ki ba ye delang na ka banta ka bha ka mya tung ni troilang ke ka bang kwa ban pasotho hakni ka por hoi kamde ka subject ka jonga ka mga ong handai nga banga doni ka ni ka jing smok kle ha bane sam ya ka ni ka khobor haki po jong ka testament ka baram wat ha ka testament ka batmai ki briu ki baran ya ki nyang lengkut ki nyang tholi kimla bani shonglang ha ka imlang ka salang ki ha bane jingai iwe kadon ka social distance nangta ki ha ban shong sha jingai ba kadon ka jaka ka bala pangkhre da ka shnong ba kimla bani imlang ba ka tanga ba ki khun ki kti ki heman ki para ki kmi ki pa ba kumta ta ki don ki jingbo ji kama ka bible kata bangi ong ka quarantine ka jongki nang tanga kwa bani thu ipi ki don ki ba uble ula bu bai ha kani ka parthai lamba kitna borshnong kitna sarkar ngiha bani trailang na kamta ka jing bha ka jing khang ye ki ying mane kamde tang ya ka balang sem de adventist kamde tang ya ka balang kristan hani baro ki ja jinge ak parthai namar ba ngiha ban ye trailang ban yale ya uni uknyang jengpang ban pelait na ka jing persapriang ban yalait na ka jing yalum pai ba hoot ka jing shakri ka jong blai ka ba kongsan ka de ha ka donor ka jong ajepi ka bang yem de ban kla hala ka sngi tikani ka subject kalong ka bayan bat kam de ka banta ka bangan kran hande namar banga doni ka jing sok kli na kwa me sam shepi ibai puwe tongi ni trelang ngini dwai ki no sansyar bat kham tam ngin kan mai ka ba yusu ang to long pi ki basian kum ki basan bat ki ba jamnot kum ki paro wala ki ain sarkar ki petrikam handrai ngide ban long ki basian kan sapoi ke por baka ain ka jong ka sarkar ka ile persya ya ka ain ka jong blai ya ka baka syakri ki jong blai ru kala de betul pa bat ka kitab ji pa ru kala kran ban petrikam ya ka dak umra klau ka ain umra klau kata ka long ka ain robi bar ban penbori ka berthai ban syong sngi tang ka wei ka sngi ha ka sing sabton bat andala de kata ka por ngin saya yang yela persya let's say ya ka sarkar iki borshnang na ka benta ban pendam yela di ban kongu yo blai ti hak ni ka por ngini po sya ka subject ka banga kwa ne sam shepi iwi we ka subject ka banga kwa mane sam shepi iwi we ka long Hato kmen ba yak ying mani on plino kata kade ka jingkli ka banga kwa ban kli ya phi iwi we hakisnam ki bala lenyo labun ki benai ba om syam la sya ban pli ya ki ying mani na ka benta ka jing bah bat hakini ki khniat benai ka malai benai so benai om syam la sya
nadu mensyam tayo lasya ban plino ya ki ying mani hatu ngia kmen ngangai bakajubab kajonga kajongpi kalong bang ya kmen lang baro kajurwai sam kabasis pa arpoar kad khot kong bo debit uang ngala kmen haba kilaong hanga ya nginiale syakaying utrai wan mangaru nga kmen haba kiyaong ya nginiale syakaying kajong utrai nang takasam kaba san kad khot kaba nyo ong kumni henry ngati haka jingbun ka jing ile is a jongmi nganwan syakaying jongmi haka jing saptieng jongmi ngan mani syaka temple bokhu jongmi kini kintin kiba u debit uang ngakwa man kli ka jing kli habalasya bangin long je sengno habalasya yaki ying mani ban penunkam ke ka bangi ale man kapor kidan lightly ki ba niale kabanikong habalasya ngiapli ya ki ying mani bat kabaar habalasya ngiapun khu ya ki ying mani khna mangila ban syong hai ki jaka ki babiang ki bakhu ki basuba bar kumju ngipin itanap kamat kabalai andala biang ki eke boro nilai snai ki program ni saya ronglang boro ni lumlang ban ya ro man syakri ya oblai bat kham tam e ni lumlang ya gaban ya te iwe ya iwe kum ki men ki para ke jong trai kum banga ong habalasha ni ale ayu ni pli ki yang mani ti hagani ka por kaba kongsan kabanga kran kadai haki benta jo gajing im bagajam sim ki ying mani bagajam sim hashwa bangin pli ya ki ying mani ki balate da ki mau ki diang bat kumtar terter dong ini pli shwa ya ka wei ka jat ying mani ya ka ba oblei ula thau ki kti ki jong uhi bat kata kadai ka donut ka jing im ka jonga ka jong phi ka kitab ji pau kolonong ka balai ka khot ka ba pho ki kintin ki ba ujisu ukran ba la tho yakani da usumran ba ije ujisu o yohanes hakmi ngayang hakajing khang ban ngati la da uno ru unyo snow yakaktin jonga bat umpli yakata kajing khang nan wan rung hapo jong u ban ngan yak hoi mi lem bat u ban ma u lem bat nga ujisu ang lada uno unyo snow yakaktin jonga bat umpli yakajing khang kamde kajing khang jo ka ying mani kaba ngin ya rum manta baro kabalong ki ying mani balate di ki mau ki ding ki ten bat kumtar ter hanrai ka ying mani ka boble wa thau de ki kti ki jonga jupi kadonut ka jonga jupi yakata ka khupur ka bangakwa ban ong ye phi kamat ka ban kong bangi de ban pli shwa ya ka ying mani ka temple ka bolong ka donut ka jonga jompi ngakan mau yi ka we ka jing kran ujisu bat ka nong samaria ya ka bala bo ji ka mau ha ka gospel kat kup u yohanes kalonong ga basau ba ha ka ni ka jing kran ba ka ni ka nong samaria ha ba ka lai kran ba ujisu kidon ki jing kli ya ka ba ka kli ya ka jaka mani blai ka basisha namar bakinong Samaria hakipur kisngi jong u sim Rehobam obolong ukun jong Solomon namar hakisngi jong Rehobam kahima Israel kayapan hakaba kahima kabasyati jong ki Israel latip kum kahima Juda ki atli ki hima ki beso kilong Juda bat Benjamin bakanong ba jong ka kadai ka Jerusalem ban haki bentai ki basyati kanong ba Israel latip kanomba jongka ka Samaria ha ka pakishpotli ki khon Israel kishpotli ki hima ki yaso tigni ka brio ka badai ka nong Samaria ka kli yo jisu ya ka jaka ka badai biang kanu ka jaka ka badai ulum u badai ban mani yo blai hanai ka e ka ba jisu ong u kham kdo yo ulum lani ka temple hangno ba de ban mani ban pelungkot ya ka jingi thukna na ka gospel ka yukum u Yohanes kalonong ka basaw ka khot ka apply ka ongkom ni ujisu ukran par ongkom ni Henry ka por ka ja bat kalong mantaken haba kinong nya mani blay ki basisha kinya mani ukpa ha ka masim bat ha ka basisha na ba ukpa uwat ru ya ki bakum kita ban ya mani ya u
kapur kadi kisngi ki jonga ke jong phi wat ku slai la da ki yim mani ki khang ngam ong ma kimlong ki badan kam kilong ki badan kam hani ka ba kong san e ka jing mani ka ba shisha ka long ha ka do ha ka misim ka jonga ka jong phi bat ha ka ba shisha namar ba uble ubok pa uwat ek ba kum kita ki ba shikri ya u te ka do ka ba kum nu ka jing khang ka ba kum nu phi pli ni kong ya uble ha ba ngi pli ya ka ni ka do ka bolong ka mat ka jonga jong phi ka do ka ba mot ngin ai lut sha uble ko gospel ka kum ulokas kalau nongga basipho ka dekat ka ba pho nyo ko ong komni men e yo try ubo ble jome da ka donot jome baro bada ka mesim jome baro bada ka bo jome baro bada ka jingmut jome baro bad yala paramajan kumbaya ladi habangi pli ya kanika temple ka yeng mani ka yeng shong ka jong ble habangi pli ya ka bomon met ba mesim ni haban alut shong ble nadu kadonot ka jongi kamesim ka bomot ka jingem ka bor ka jongi ka jingmot jimkhat ka jongi paro met bamsim yen ailot shoble kata ka de ke e ka ba uble ukwa kamat ka baan ko mangaong habala sha ban pli ye ke yeng mane bangin emong jeseng ke bangin ngiale kamat ka ba kalong bangia pungkho shwa ya ka ngia sa ngia nyat bat kuntar ter Andai kwa bani tu ipi. Baya kata ka yeng mani ka ba uble ula thau de ki jong u. Ki bolong manga ba mapi. Hato ngia pungko shwa ne em. Ha shwa bangnuan bandrong ha kata ka tampol ka ba la thau de ki mau ki dieng ki ten bat kumtar ter. Ha ka po jong testament ka baram. Ka kitab Exodus kalonong ba absan ka khat ka ba pra. Ublay uang batu kin thau ka jaka kentang yanga khnang bangan yo shongne apdeng jupi ki khon Israel haka jingyalam jong Moses kila thau ya gata ka ying jan ka tabernacle bar hakani ka jaka la jule ranti yak jingle anyam ler kom baro bar hakani ka jaka omla ba ka batnget lani ka bam khod bandrung hapo kane ka jaka orang ba lendo ashwa ba unrung ha kani ke jaka ban le ikiniam kirkom u ha ban sat shwa yaladi hakmat jong tu ka dobor jong ka jaka kentang hakmat jong tu kai ka tabernacle ka don ka dobor bala pengkre ka u ha ban sat shwa yaladi bat un sarung hapo kani ke jaka kemla banrung da ka e ke batnget bat ya kani ke ying jan long ba haki sngi ki jong dobet ula kwa e bante daka wei ka yeng ka bakhamba kata kalong daka temple hande namar ba ulong bo bisnam shem lala bante ya kata ka temple ka bolong ka yeng ka bakhui ha ka ba ublei unshong ka e ba ja hakisngi ki jong Solomon ukhun udebet ula te shisndon ya ka temple bat kala simpor haduk kumba alposnam ban pendap ya ka la pendap ausnam knais pa san pinyo PC alposnam la simpor ban pendap ya ka temple ka ba itnat nikong kisim kalonong ka ba khnai ka ba shipho ka kran bat ka yethu ya ka ni hane susi ban ong baki khun Israel namar bakila landet ya ublai kila pentingit yaladi bat kila pentingit ya ka temple ka jong ublai long ba yaki la sha penjat no ha ka jingsan sha jong sim jeho yakim ka Bible ka ong kumni ka kitab Chronicle kalonong ka balai phon riu ka khat ka basan bat ka ban riu laong ba usim Nebuchadnezzar uwan banyele ya u namar ba new usim Jehoiakim ulale ya kata ka basniu tam hakmat ublay ula penlong ya ki khon Israel baro ban landat ya ublay ula penlong ya ladi ba ki khon Israel ban long ki batnget bat ya ka yen kan tang jong blay ban ora ya ka jing tinget ka e ka baja kalong house nam sanspa apnyo bisi la penjot dos im Nebuchadnezzar ya kani ka temple iki babun la penyap bar kumju ya ki babun ki khun samla la ringrau shikari Babylon kis im ka kitab kalonong ba absan ka itu yangi andala ya kisngi ki por ki ya kin mau biang nyau blai but andala de hakapo je ki wipat kisim
kum hakis im ju ki met ki persya us im persya u atak success house nam sospa sa pinyo bisi kai ka ba ulale ula ai biang ka jing lai lu ye ki jet riu jiu bakin tay biang ya ka Jerusalem bat ya ka temple bat ha ka ni ka por ki don shibun ki nong itu lupa ke jongblai ki briu ki jongblai ki ba don benta ban penitnat ban tay ya ka ni ka yeng ka jongblai ka temple ban pun khu ya ka ban pen kentang ya ka ba unu ubarum umla ban rong da ka jinglong tinget ka jong u da ka jinglong tinget ka jong ki ka e ga baja ba ya ka ni ka temple house nam arpo bisi us em herod ulanang pen itnat shishu ya ka ni ka jingtai anda ka e ga banga kwa bani tu ipi how Matthias kolonong ba arp sao ka khat ka ban kong ka don ga jing tu khana hangni pakani ke temple kalane hakisngi ki jong Jesus Christ tiu Jisu lamino bat ulalino na ka temple te ki sran jong u kilawan ya ka ban pen i ha u ya ka jingte jong ka temple ka khat ka baar u Jisu tiu lo ang haki phim yo i yakini ki e baro shisha ngaong hapi ba on ino hangni umau halot umau ya u ban om penhap no kide ki kintien jong ke jingi tu pa ya ka ba u Daniel ru ulakran kide ki kintien jong ke jingi tu pa ba ka ne ke temple ha ko we ke sni on sa penkelan pat so bat on sa penjot ya ka ba da shisha house nem nyopo edi da patsha titos ha ka jingelam ka jong u ke kunhun sipai roman ulawan ban penjot ya ka di ka temple namar baki juhi ki bamlong Kristan ki le pasha ya ka sorkar Roman bat ya ka ni ka temple balle la penjab namar ba hakisngi ki jong u Jesus Christ ya ka om shem la nyo kontang bala pentingit ya ka koi ke jing thu khana ka banga kwa man kdo hangni ha ga gospel kat kum u Yohanes kalonong ka ba ar kat khat ka ba khalai bat ka ba khat sao ka ong kum ni ti kanyam ka jinglai jong ki ju kelajan bat u Jisu ula lekiu sha Jerusalem bat ula shem ha ka temple ya ki bayadi ya ki masi bat ya ki langrot bat ya ki parodi bat ki nong ya pinsbai ba ki daya shong u shem ya ki ni ki nong ya di ya ki masi ki blang bat kum ta teter ki mrat hapo ka yeng ka bakantang ka jongblai ki mrat ki ba jabo ngala ban ong ba ki ya di ya ki ni ki mrat na ka banta ban long ban ai ki jing knya jing khiam ka e ka baja ka long ba u Jisu u shem ya ki ni e ki bro bala pentinget ya ka yeng ka jongblai how Matthias kolonong ba arpui ka khat ka ba khat ar ba ka ba khat lai ka de ka ju ka jing thu khana ka tho bat ka ong kum ni bat ula pen kelon ya ki mi jo ki nong ya pen sbai bat ya ki jing shong jong kita ki badi ya ki paro bat ulo ong ya ki la tho ya ka yeng jonga on khat ka yeng jing duwai handai pi penong ya ka kram nong tu nang ta shu Yohanes ar khak nai arpo nginya phai biang shakaju kalonong u Jisu le thu bat ulo ong haki pen jot ya ka ni ka temple de lai sngi ngan pen yang pat ya ka ana kum tai ki jo ki le ong sao pho hun riu snam shudang te ya ka ni ka temple ki kran shaphang ya ka e ka bala pen thmai do her sao pho hun riu snam shudang te ya ka ni ka temple ma me te lai sngi men pen yang pat ya ka kad khot ka ba ar phui Yohanes ar kalonong kad khot ba ar phui u hanrei ukran shaphang ka temple ka met jong u ka e ka ba kham nyo ko ha ni ka por ha shwa bangin pli ya ki ying mani nge pung khoi ka ying mani ka temple ka ba kumnu shwa bangin sha yo muslim kho jong blai bangin pung khoi ka met ka donot ka jonga jong phi nge kmen bala pli ya ki ying mani hande ka ying mani ka ban kong e ka di ka donot ka jonga jong phi bangin pli ni kong ban nga kwa ro bani thu e phi kumnu ngi ne pung khoi pat ya ka ka ktien ka jong blai ka ong kum ni ni kong ko ren ka lonong ka ban ri ka khat ba kha khandai bat ka bar pho Hato phim tep ba ka ta ka met jong phi ka long ka ying shong si mu khoi u ba ha po jong phi
yang uba philayo na uble ba phimlong lagi jong hi nama la theno ya phi daga dorba tina markata to pendun brom ya uble hakamet ba hakamen sim jong phi ki bolong ki jong uble ha to phimtip ba kamet jong phi ka de ka temple ka ying shong ka jong ble ka de ka ying kam mani ka ba muslim jong ble usong ya kani ngin le ayu ka bible ko ong kam de ka jonga ka jong phi phimlong lagi jong hi la thiet ya phi daga dorba la thiet ya nga ya phi daga dorba da ka snam ko jong Jesus Christ tina markata to pendun brom ya uble habang ikran syapang ka jipung khoi lane ka jing pendun brom ya ka ne ka temple ka balong kamat ka ba ujisu ula te ka ka bang kwa pani thu ipi kam de ka subject ka bang kran tang syapang ka bam ka di bangi penjot ya kamat hoi ki jebam jing di bom khoi baro ki penjot ya ka ni kamat haba lakta kamat ka jungi ka kta ya ka jing shakri blay ka jungi dene am habang yimdon ye gaman ka bakoi bakhya habang yibam ki jimbam ki bam khu nyim sha nyim khlan kata ka long ka jing shisha ba ka ba haba lakta e ki jingbut jim khat number bang yimdon ye gaman bakoi bakhya ni jingai ru teng teng na ka jing ya shakri man puson khamba ya ka ka bari biang ka bang kwa bani thu ipi ba habang ngipun khu ya ka ni ka temple ka ban kong shwa ka jim khoi ka long nadu ki jingmut ki jing khat ka jongi nadu ki tien ki thle ki jonga ki jongphi nadu ki jingle nadu ka jingede parabreu pat kham tam ka jingede par uble ya ka ta ken ka bangidon kam ban pun kho kan mau ya kani ya ka yeng ka ba thao da ki kti ki bolong da umau da ki dieng ba da katen nama bala pentingit ya ka ka baja la penjot shisnan uble usha man penjot ye kini ki temple handai kan ni ka mat ka jonga jepi ladangim shem la pungkho shwa ya ka ladangi la pentinget ya ka kan mau ba ka ting ka jongle ka ong kum ni kong koren ka lonong ka balai ka khat ba khan riu khan yo phim te ba philong ka ying shong uble ba ba umusium uble ushong sa apo jepi tilada uno penjot ya ka ka ying shong ka jongle ya uta ken uble unsa penjot nama kata ka ying shong ko jong blay ka long ka bakhui ka balong ma phi ke ka ying shong ko jong blay ka de ban long ka bakhui ka balong manga ba ma phi ka ne ken ka bangi de ban bakhui na ko manga ong habala sha ban pli ki yeng mani ngia bakhui ande ka yeng mani ka ban kong ka de ka donot ka jonga japi ka bakum nu ka shithi ka jong u apsopo shi ki prawangi harum ka lonong ka bakhat a ka khat ka ban kong bat ka ba ar u ong kumni namar kata nga karpat ya phi ko para banget na kita ke jing isnai ke jong blay ban IT no ye ki map jong phi kum ka jing kenya ba em ba khoi ba pen so ba yo blay ka balong ken ka jing shakri ba ka jam sem jong phi ba to wat pen stream rangkat yaladi ba kani ka perthayan re to pen kaladur no yaladi ken da ka jing pen thmai ka jing mut jong phi khanang ba phinyo tip ka ba kumnu kolong kamon ka jomble ka ba bha bat ka ba pasho bha bat ka ba janai de ka bible ka ong to IT ya kanin kong shoble ya kanin kong shoble ya ka jing im ka jungi shoble habang lanang wat pani stream yaladi bat ka perthai ke ba ka perthai ka bam ka di ke ba ka perthai ka perkhat ke ka ba ka perthai ka le wat pani stream ye kita ki balong ka jing persusi yoble andang lanang ye kini ki boro nyen sa su thu kamba ong ka jing tho khnang ba phinyo tep ka ba kumnu ka long ka mon ka jong oble ka ba bha bat ka ba perso bha bat ka ba janai de kidon ki de khot jong ka jing kular ki de khot na ka ting jong blai ki ba ong kumni shu ki pin kan mau yang ai phi kashthi ka ban kong jong awareness kalanong ka ban kong ka khat khandai ka ong kumni larangi plie ki pop jongi ulong ubayai ne ban map no ye kita ki pop jongi ban pun khu yengi na ka bam hok paro kani ka temple ka ying shong jong blai gidon kam ban pla sho blai ban pan map no ublai khna ba kan long ka ba khu ublai ubadap da ka jing ubadap da ka jing kular ka bathiang ulong uta ubala ban pun khu yengi na ka bam hok paro
ar koren kalonong banyo ke dekat ke benkong ke ongkum ni nama kata habangi don kini ki jingkular ko ki hap dongin ya pun khoi no ya lade naga jing betingit ka do ba kamasem baro naga ba penjanai ke jing khoi ha ka jing sapting ya oble habangi don ya kini ki jingkular dongin ya le ayu nya pun khoi habang ya pun khoi kalong bangin ai kaladi shauble boble unma yangi yak e ka bangi pla wat ha ka jing ya de para brio kau ikan nuksa kaba ujisu ukran haga gospel ka kom Matius kalanu ka pasan ka dekat ka ba plie nakan ni ka jing itu khana ujisu ong badu hika yangi haba medon ai ban aingu hauble dai malai ai ha ka duan ka jongble hani medon ka jing ya mudui banur ujisu ong kumno wang i shwai kita ki jing kinya jo melet ban ya suk shwa bar u komjuru ashwa bangin kiyo shaka ying ga jong blay shaka ying mani ka temple ka bakumno ka bangi hap man pulong shwa ka bakut ka baysuk ka de ka jing im ka jonga ka jong pi kama ka bakhado habala sha ngia pli habala sha ngia pungkhut ya ki ying mani bat ka balai ka long bang ngia lumlang bat habang la ya lumlang ngia ro ngia pedun brom ya blay bat ngia te iwe ya iwe Nengkong Petros kalau nong kebaar kedekat kebasan ke ongkum ni. Ya piru kum ki mau ba em la tei ban long ka yeng ba kejam sim ka jinglong lundo ba khoi ban kenyai ke jingkenya ba kejam sim ya ki ba pediang hon ha oblay da o Jesus. Ya piru kum ki mau ba em la tei ban long ka yeng ba kejam sim. Ti kum kita ki mau ki ba em ngi hap ban ya tei iwe hapo ka yeng ka jong blay habang isna ye ka no ka yeng da ki mau ni bo we mau ni ice man ni bo we mau ba kum tar ter ha ka yeng ka jam sim ki yeng ki bam ka jam sim ha ka jing ya long spara how try ni hab ban yate iwe ya iwe hebrew ko no ka ba shipo ka khat ka ba absa ba absan ka ongkum ni ba dong ni perkhat ban ya pun ki paralog ya ka jing ya i ba ya ka jing le ba ba Klam da ino ya kata ka jinya senglang jongi kumba long kerkom kiwe. Henry de ya kentu parlok hi berkata khamtam haba pio i ya kata kasni baka nang jan. Haba ngirong shikayin ka bagantang ka jong blay. Kalong ka badangkam wan ong ba pinya soto bakla ya gani ka subject ka jonga. Don kibong ngam nang kam balay shiying mani shikayin je senglang. Wala pli la pungkhoi. Kapag san kalong ba ladang syakri hok yo bleh yeng tang tahi kalabiang hanai em habala pli ke yeng mani habala pungkhu nya senglang nya te iwe haba pirung sya ke jing senglang ka bible ko on wat klet ke jing senglang de ya kentu iwe khamtam habang yo I ya kini kisni bakal anang jan habang yo I ya kini kisni kabadan kam yang ai pi bangin pelut ya kapor Bania ai mesim iwe. Bania perkhat ya kini kijing ban walam ya ki shauble. Namar ya ka yeng kentang ya ka balap pen kentang wala kalong ka yeng bala thau do mau do dieng da katen ba komta ter. Totip bau bleru ya ka jaka balap pen kentang udan rengkat. Hakis ngi ki jong Solomon uble ulakran hala usyakri hala ki syakri ya kini ki jungkulan ki bathiang kat baki ya senglang. Ka kitab Art Chronicle kalau nong ka banyo ka khat bakasaw ko ongkom ni lada ki brio jonga ya ki bala khot da ka kerteng jonga kin pendret ya ladi bakin dua bakin wat ya ka khmat jonga bakin phaino da kelenti bamman jongki komta tingan snow na badeng bangan map ya ki pop jongki bangan pengkhia ya ka ri jongki ko ki man ki para ke jonga Nila pli ni em ya kani ka donut. Nila pengkhoi ni em ya kani ka donut. Ka belum ka ying syong ka jong blay. Bat ka bakong san Hato nila keluar ni em maniate iwe. Nadu kani ka donut ka belum ka temple ka jong blay. Haki ying ki bang nila thau ki kiti ki jongi ki belum ka temple ka jong blay. Dongin kan mau ya kani ki jengkular bangin ya let show blay. Bangin ya ai mesim iwe. Bat khamtam bangin ya duai. Nak ka banta ki jing ki bang yi ha kani ka perthai. Kung balong kaktim la pasa musim ko jong blay.
ningkong Timothy kalau nang kebaar ke dekat ke ningkong bat kebaar ting akan tu ningkong namar kata ban pelong ki cikerpa ki jing duai ki jing yasai ki jing aingu na kamta ki bre boro tung ni pelong hakum kani kapor kat bangia lumlang ha ka yin sop ka yin kentang ka jongblai tung ni pelong ka jing kepat ka jing duai ka jing yasai ka jing aingu na kamta ki bre boro bat ka dekat ka babut ko ongkum ni namar na kamta ki sim bat ki bateri baro bangin yo ka jing ka basuk ka ba jar ha ka jing rublay bat ha ka jing yada baro ngine ayu ngine lumlang ha ka yeng ka jongblay ka bala syak menta bat ka bala pli menta ya baro ngine duai na ka menta ki no sansyar ke jongi ki pakraw bateri jongi bakin don ye ka donot ka baru blay ngine duai na kamta ki bri boro ki don shibun ki parlok ke jongi ya ki bangi itu ya ki bangim itu ki don hala ki jong ka jing ka jing jong ka jing pang ka jing stom ka jing jong ka jing bambyang ka bam ka di ka jing jong ka jing bam biang kam biang jam ka jing jong shibun ka jing du no kham tam ki ba thon akwa ipi ubai puai kat bangi rong ha ka yin ka bakentang ka chongblai ka bala sha ban pli ha ka bangi kmen tung ni pelong kum ka jing duai ka bakerpang petem ha bangi syetja da ki ding tang uai uding telau tetep bakaja kan nya teru shibun ki ding thang knang bakaja kan ha badon lele khiu he nang bun ki ding telau nya le ban thang akwa bani tu ipi habangi rong hakayin ketang jongblai kini giding telau ki bolong manga pamapi dongin ya penham ya gading jog jingduai kenang bangila ban pen snow show blai ngam ong bau blai wi snow ya jingduai ji bobun hanre bangin ya tun rong lang ha ki jingduai nyindwai nang mtaka ri Afghanistan nyite bi ka ka baja ha ki sngi ka bamta nyindwai na kapta ka jing joka pathai bro ha uni virus corona ha kanika klam covid-19 ngin ya dua na kamta kiri kisnong baphe ye ki jing ki baki ki don par kham tam ngin ya dua nam ta ki roommate ki jongblai ki badan hapdeng ka jing yale ngin dua na kamta jongki bakin long ki baklan ngin dua na kamta ka jing techno you slap over khadu ngin dua bangila ban partai ki khbo ji ki la engel ngin dua na kamta ki shakri ki jongblai ke balik na kawai ke jika ban kentiu ya kalama ka gospel ka jong try to blem kurkhu yang yi ubai puwe nan pen ka mau yang ye phi ikini ki lai tlikimat haba kalasha ka sorka bangin long je sang ke ka bangile ye ki yang mani ni pli ka ba ni pungkhu ka balai ka long bang ya lumlang ya ro yo blai ban ya te iwe ki prawngen haka jing em ka jam sem ru ngidon kaman plin kong ya kani ka ying mani ka temple ka blong kamat ka jonga jophi kam sem ka donor ka jonga jophi ngin pun khot ya ka ban ngin ya te ya ladi ya ka ying sam iki para banget baro ya ka snong ka thao bat da ka ba ngia kan tiulang ru haki jing duai shauble to bleng kurkhu yangi iwe puwe na ka banta ka brom ka jongble amen. Ngi kwa banai kuble ya I pastor es kamlom ni kubor ka ba philai samangi hoi mentang ka ying mani klapli ngi dei ban 100 kalong kum ngi dei ban bun kho yela de ngi dei ban play ka do nor ka jongi ban ngi dei ban 1 show ki light li ka mat ka ba long ka ba I'm semingi haddo kata ba ngi dei ban 1 kham jan sho jisu ngi dei ban 1 se kabalang jong kanong rim hi jong kabalang deu jisu christ na ta daw ngi dei ban play ka do no jongi bat sha yu ba 1 ha ka jing im ka jong pi bar ka jonga te ni ka por ban punu nga kwa ban ai khuble ye pi baro ki ba ya snap lang ni ka por ba kham tam ni pastor is kamlun ye khubor ka ba philai samingi ne ka liang ka balang ni duai bo ble ni ai kr khu pi yai pidun kam ni pi ha ki ne ki sngi ki por ki ban 1 namta ka burom jong kat ba phidam shakri kam ka jong ha ki than ha ka balang sorang kham bat ki wei de ba kum juru kat ba phidam pe ye ka youth association ki jong hang ne khasi jengtia conference te ni ka por
ban penuai ke jing slok jongi tong ini phai lang skot jing roi ke number ka ba ars pa sam pinyo ko bang ka nong rim jong ka balang de u Jesu Christ try but hadin ke nengin yo ye ke jing duai penuai ka nong rim jong ka balang de Jesu Christ try da ka bat pinu stang kum jing thao ba thamai nap neng uwan wat ya ka ban long ka chong ui dalas namu tit ya kaya ka uyam ya plie Blajit na manjai ben reu pen ban kilong ka we try tang uwe kiken tiêu jing e ru tang ka we ker teng jong ka nyeo kor ba bam yuk bu beng im da jing ker men ka se bor ha jing ai e ka im Laki breu ki anyo po ba ka ha pa shi ba nong shun ki kwa pen pai no bao xiang nong rim jong cam riu khu ki ban la ching nge slam ka no slam ki ong shen ka bi jing yam kan lai stem ka jing wai kan long Ha jing tre ba jing jen jar ba jing kin win kat man ka ap ya jing pin good par jing suk hala kartam tada ka puram ba kraw kan yo I jing pelai balang ha jing job ka pau ha poi ka jing shong ta tongin pedem kleber ngin duai ablek pa jungi bab neng ni kwa bnai ngo ye meu blei khubor ka bangi yo snyo hakane ka sngi baro sngi na do ka sub school ha do ka ne ka jing seng ka baar a try hakane ka por shwa bangin punwai ka ne ka jing slok jungi to ai bke ak bangi yo snyo kin shong sa ha ka jing mur ji berkhat jungi bad ha ka do no jungi a try ai baki ak ka bangi yo snyo kim day ban mi na ne kin pet da ka jing mur ji berkhat jungi hen ring in reason dong ha ka do no ka jungi a try but chicken tin ru ngaduai ba barok ki ba yos nyu ye ni khobor ka ni kasngi lengba ka ni ka online worship service ni duai ba meu blai men kar khu ye ki wai pe wai but kum juru ye ki khon ki jong me ki bala pinyo ye ka jing seng jong ha ka ni kasngi bro sngi duai ba meu blai men kar khu ye ki baro lang but kum juru a try ni duai ru chicken tin namta ki khon ki jong me ha ka balang jong yang ni no po ki bam don bha ye ka met ka ba koi ba khya kham tam ye mrs I no se na do ba ikalon a try im da la bha ba pin khi ye kakti jong I a try im don ka no ka jingpang ba meu blame im la ban pin khia ha ka por ba me don na ka nik slap thei ki breg ba pang yap chileng ki breg ba la ban khe henry mi tang shukta da kti ka mon ka jong me da kti jong me la ban pin khia ki nim arten ni shakri jo blame min ta min shwa ba hado ki bam jikun me la ban pin khia ye I ru kum jo a try bang ni duai bam om tang I henry la don ki we ru de ki badan hala ki jong yeng sem ki jong ki bam don bhai ka met ko koi ba khia try ngam tip ye kerteng jong ki henry me tip bat me tho ye kerteng jong ki bare jaka sa jong ki ker khu ye me kta ma me a try ki pin yo ye ki ka met ko koi ba khia to try ba pun wai no ka ne ka jing slok jong I ha ka ne ka sngi ba kan tang khoi ki jong me blai to ai ba ka jing ek ba jong me blai ku pa na bam jukut chubam jukun ka jing ai e khon ba marwai jong me Jesus Christ lem ba ka jing slok jong men sem ba khoi to ai ba ka ne ki lai hoi jing long blai ki ne ai pteng ba dor ka lem ngi wei poi na dom ta do bam jukut kum jo amen makwa banai khublei phi baro ki balai screen kat bat ngi hakane kasngi tat bangin gendo pat hakane kisngi hakete yo ko ban wan ublei jing suk un kur khu ngi nim ta ko borom ki jong amen